Gospel kum Matthews kesengi kawasan ha keteng pa kun mensim bukut amen ku try kan rat tu pen sle ingi wei da mensim bukut jome pengindap da kecing start pengindap la ban su tho ban champang ban pediang ya ka tin ka jong me kalanong kawasan haba ujisu ula yu i kipat ba ula kiu sha ulum ba ula shong hang ta kisenran chung u kilelum saudong ya u ti ula sedang ban hikaya ki suk ki baduk ka mensiam naba ka hima beneng kalong ka jongki suk ki bayam naba an pentengen ya ki suk ki bajem nut naba kinyo ya ka khendau ka siam suk ki batngan bat ki basliang ya ka hok naba an pen kedang ya ki suk ki ba isen ai naba in isen ai ya ki suk ki bakhuj ka do nun naba kinyo i ya ublay suk ki bapinya suk naba an khot ya ki khun jong ublay suk ki basha ban ben nak benta ka hok naba ka hima beneng ka long ka jong ki suk mapi haba kin tim pat le ben ya pi bat kin kren that rong harukom persha ya pi namar pilong kinong buot jonga tu kemen berturisa naba ka bainong jong pi habeneng kalong ka bakrau hakaju karukom kilale ben ye kinong ya thu lupa ki bahaswa jong pi pilong ka melu jong ka perthei henrel da ka melu ka blat no da ai en penbang pat ya ka kamlar kam ai shu setang ban chubret no shabar bat ba en yu kibrio pilong ka jing shai jong ka perthei omla ban bu ri ya ka nong ba balatei halor ulum omdan ubathang ya ka syarak bat ubu ya ka hapo kaperha henry ubu ya ka halor ka dieng penyeng syarak khanang ba kan ai jing shai ya baro hapo yeng kumju to ai ba ka jing shai jong pi ka teng shan hakmat kibrio ba kindup yo i ki kam ba bha jong pi bat kin pen buram ya ukpa beneng jong pi wat tharai bangalawan ban pendu pendam no ya ka an Moses bat ya ka jing hikai kinong ya thu lupa ngamwan ban pendu pendam ya ki henry ban penbiang jana ya ki ngaya thu shisha hapi kat badang sa ka beneng ba ka khendau an am pendu wat iwei idak red jong ka an tat anda la pendap baro namar kata jar ba pen khain wat ya ka hukum ka barit tam bad hikai ya ki wei ban le kumju an nyo yo u barit tam ha ka hima beneng henry jar ba ko ngu ya ka an bad ba hikai ban le kumju unlong ubah krau ha ka hima beneng nga ong hapi ti phin om yo rung ha ka hima beneng tang lada ka jingle hok jong pi kapalat ya ka jong ki start an bat ki parisi hilai osngo bala ong ha kilong shwa jongi wat penyap bat jar uba penyap unsha bishar ngapat nga ong hapi kat uba bitar yala upara unsha bishar kat uba keno yala upara me upo jat po rati unsha tian bishar ha kadorbar bat kat uba khot klemplay yala upara udon ha ka jing siir ban hap ha ka dujok ding kumta lada piwan terwa jen ai ha keduan bat pikin mau ba upara jong pi udon ei persya ya pi tu i no hangta khmat keduan yala ka jen ai bat tu lej ban yasuk shwa ba la upara nangta sawan biang ban terwa yala ka jing ai ha ublay tu yasuk no kloy ba unong mudui jong pi kat ba pidang let ringkat bat u sheyeng bishar yo unong mudui it ya pi ha unong bishar pat ha ki pulit bat kini ki set bindi ya pi pincha set hangta ngamaham ya pi hadu ba pindi siu dep ya ka kuna
Pilai osngo bola ong hakilong shwa jungi. Wat klim. Ngapat nga ong hapi. Jaro bapet ya kekentai beruka abra ya ka. Ulala klim lupa ya ka hala kadok nut. Kumta lada ka kemat kamon jumpi ka penlepop ya pi. Tu klau no ya ka. Batu bread no. Ka kambha bapindu ka wei ka dukot met. Ban ya ka ba ka met jumpi barok ka wei kan ca bread hapo du jok. Lada ka keti jumpi ka penlepop ya pi. Tu ot no ya ka. Bat bread no. Ka kambha bapindu ka wei ka dukot met. Ban ya ka ba ka met jumpi barok ka wei kan ca bread hapo du jok. La ong ru. Kat wa pelaj no ela ka tengah. Un ai haka ya ka kot ya pelaj. Ngapat nga ong hapi. Lada unu ubriu pelaj no ela ka tengah. Ngam keren hang ni sepang kitu kibasu ya syong. Upen klim ya ka. Bat uta abaya poi bat kata kabalaya pelaj. U klim. Pleo sngo bala ong hakiriu hendai. Wat semai thala. Henry tu pendep ya kata kabapila semai ha utrai. Ngati nga ong hapi. Wat semai da ka beneng. Namar ba kalong ka ket ublay. Lemne da ka kendau. Namar kalong ka jingyu kejat jong. Lemne da ka Jerusalem. Namar kalong ka nongba usiem bakrau. Wat semai da ka kli jongpi. Namar pimla ban penli ni penyong. Ya uwei unyu kli. Shuong. Hoot. Ni. Em. Palat ya ka ni. Kawan na upaman. Leo sngo bala ong. Ka kemat namar ka kemat. Ka beniat namar ka beniat. Ngapat nga ong hapi. Wat penhiar keput ya unu ubalik bamdai ya pi. Lada unu uthap ya pi nak ngap kamon. Tu pensya ha u saya ka waipat kangap. Lada unu umudui harap ban yo ya ka sopti jong pi. I unmat yo ya ka sopti loru. Lada unu uring bor ya pi ban kit jingkit shimer. Tu kit armer. Habadan bapan ai na pi tu a ya u. Habadan bapan keliang wat kentaj ya u. Pilayo sngo bala ong tu ie jala kilok tu isi ikinong chun jong pi. Ngapat nga ong hapi tu ie ikinong chun jong pi bat tu duai na kabenta kitu kibalik ben ya pi. Kumta bapindup long ki kun ukpa beneng jong pi. Naba open mi ya kasngi hakiba sniu bat hakiba baha kumju. Bat open slap hakiba hok bat hakiba mhok. Pikmi lenti ban yok bainong ayu. Lada pi ie tang ya kibriu kiba ie ya pi. Wat kinong klong kajna kile kaju. Bat lada pikren tang ya la kilok. Hatu pilale ai kaba pala. Wat ki gentle kile ya kata. Pidei ban long ki bajanai kumba ukpa beneng jompi ulong ubajanai. Ka gospel jong utrai. Ka jingyaro yami ku Chris. Kini kilenong basan haduk bahnyo. Kadi kebenta bakiru start ki ong the sermon on the mount lane kata ka jingatu khana halor ulum. Ngipuli ha kajutang barim kitab Exodus lenong bakat kendai duk kalunong kebaar pusau syapang kajing ai jong ublay ya ka an ya kipat ba Israel kamtam kishipo hukum bala penkut ya gani kebenta da kajing pen scam ya kajutang bat kajutang ha pedeng ublay bat kipat ba Israel la pen scam halor kanong rim ba kipat ba baro hadien bakilayo sngow ya kikitin ke ba Moses ulapan sngow haki ya ka jingpuli jong Moses ya ka an ke jong ublay hakmat jongki kipat ba baro ki ong baro kat ka ba utrai ula kren ngin le bat ngin ko ngu Exodus nang ba arpusau ku dukat ke bahnyo hadin kata ha ka dukat ke ba pra Moses usa senrek ya ka senam ha kipat ba ban pen i ya kata ka jingete jutang ha pedeng ublay bat kipat ba Israel. Bamenta kipat ba Israel kinum imsyu kum kanu kono kajat ben riu henrei kinlong kijong ublay. Hakani ka gospel Matthew su kalonong kebasan kedukhat baningkong habang sedang
Matius uong ba Jisu ulakiu sa ulum nang tade kisenran kilawan yalum saudong yau. Bat dehang ni ba Jisu usdang ban hikai. Ba usdang ban ai ngi iwei pe iwei ya ka an ke batamai. Bat ngi i ba kisenran kilum saudong kani ka an ke batamai ka de kam kerpang na benta kisenran. Na kabenta kinong buot jong Jisu. Na kabenta jongi iwei pe iwei ru ki baong bangidei kinong buot jong Jisu. Hakani ka Sermon on the Mount. Nane kani ka jinga tu khana halo lum. Kapedeng kadai ba Jisu unsa yanujor buat bat ka an jong kejutang barem. Unsa ngin sayo sngo bun sien ya kijing ong. Pila yo sngo bala ong ngapat ngaong hapi. Pila yo sngo bala ong kabamut pila yo sngo hakaan jong kejutang barem ka bangila hikai yengi ka bala hikai yapi kum kunuksa wat kelim wat penyam wat tu wat sakilam ler kini bar khoj kidei bala ai ba ublei ai lingba Moses ha kipat ba Israel henrei Jisu pada mentau sa ong ngapat ngaong hapi ngapan ngaong hapi. Hakani ke jing ong jung Jisu ngila ban yu i balada ublei ai ka an ka baningkong menta ka an ka bathamai ka ba Jisu ukam ba dei ma u ba ai kani ka an ka bathamai kani ka pen i ya ka jing long blei jong uji su ya ka jing long blei jong Jisu namar ba ma u ushim ya kata ka jaka jong unong ai ya ka an ha ngi iwei pa iwei. Nang ta dereng ishim ngi pe syapang usamla baruspa kalenong bakhat khanda jong ka gospel Matthews. Haba utu samla ulawan sa Jisu ba ka dukhat ka ba arpuwei ka ka bajia. Jisu la ong yu setang ka wei ba pidang duna. Lara pikwa benlong ba janai wang ka lara pikwa benlong ba janai. Dia baro kat ba pidan ai ka ki baduk. Henry ukhampat kut tang kata om saiwei kentien. Nang ta ale buat ya nga. Kajing janai ka bathamai menta kamdei shu tang kajing rakhe ya ka an. Henry kadai kam kerpang ha kajing buat ya uji su. Kajing janai ka ba kam krau su kadai kajing long senran jong uji su. Ban buat ya uji su. Nang ta de ngi pulis su akan ika lenong kebasan nadu ki dukhat balai ter ha du ki dukhat ka bakhat ar ke keren chapang ka jingsuk suk ki baduk ka mensim na ta de suk ki bayam suk ki bajamnut bat kum ta ter kani ka kentien suk ya kawan ka kentien Greek makarios bat kani ka kedo ya ka jinglong ka ba ka jingbet jingbiang lani ka jingdap pura jong ki bar khoj but kamdei ka jingkerpat lani invocation henrei kadei ka jingperta kemen declaration ya ka jingkerku bala yo pediang ne ya ka ba ngila khmi lenti ban sayo but ka jingong badingkong do bau Jisu ong suk ki baduk hakamen siem naba ka hima beneng kalong ka jongki ka jingduk hakamen siem kani ka thau kham kerpang ya ka jinglong jongi ki breu kham kerpang haba mangi ngisngo thu bangidon kam ya ublei ngidon kam ya ka jing jong ublei kala banlong bangi duk haka liang jong ka pertheiru bangi duna ka pisa ka pilan lane ka spa ka phau kala banlong ru bangidon ka spa ka phau ka pisa ka pilan henrei ladang ilong hakanu kuno ko bentaru ngisngo thu baka ka baro khoj ngidon kam bat ngishania ha ublei ngimdon ka attachment bat ka lani kata ka jingsha shania ha ka spa ka phau jungi henrei ka jingshania jungi kadai kham kerpang ha ublei ngila ban syamru bun sien kidon ki briu ki baduk ki bajenjar ki bakurdu ha kalyang ka pisa ka pilan lani ka spa ka phau henrei phau si kilong ki ba khlo kilong ki ba sarong kilong ki ba leben kelai ki wei ki ba kran sniu ki wei pat kum kata kamdei ka jingduk ha kamen siem kani ka ba Jisu upen kan mawi ngi iwei pe iwei ki ba duk ha kamen siem gidei ki tu
kibas ngutu dala dehi kimla bat kimlong babit ban yo aka babaki bar okhat bamaki ki yo pediang kadai kajing ai jong ublei bat ki don kam ya ublei man la kasngi man la ka klipman ha kajing jong ki nang ta der kani kajing ong jong Jisu kapen kan maru yangi iwei pe wei ba mangi dala de yala de ngin namla ban pen ba bangin yo ya kajing bangin yo ya kajing pen ngi don kam ya kajing ai jong ublei kumba Paulus ong ha ka sithi siki Ephesus badai da kajing ai jong ublei la pen ya phi ling ba kajing ngai na ta da ka sithi sha Titus ru ong nang balai ong ba ya phi la pen om dei na kamenta kanu ka kam hok ba phila le handrei ka dei tang kajing ai jong ublei kani wat kajing man sim ka bomot wa wat ka jing bam jukut wat kajing pen bangi yo kam dei ka hok jungi kam dei bangi la le ai handrei ka dei be tang kajing ai jong ublei kani ka pen sung thu bat ka pen long yangi larangi sung thu kani kamot ka pen long yangi bangin long ki bas ngauret kan sa pen long yangi bangin sung thu bangi don kam ya ublei man la ka klip mat jong kajing jungi kan sa pen long yangi bangin sung thu pan la ban pdiang ru ya kajing duna ba kajing tlot jong ki wei kam tam ki bahayeng hasem jongi namar ngi sung thu ba yala diru ngi sha te mrau la ngi sha lum da kajing duna sudah handrei wat apdeng jong kita ki baro ublei u la a ya kajing ai halor jongi nang ta pada hagi dikhat bakhat la hedo bakhat nriu pada Jisu ukran sapang kamlu bat kajing syai kajing long ba kerpang jong kamlu ba kajing syai kamlu la pendon kam ya ka haki buon rukam ban wan ra kajing bang ban wan ra kajing don jing mat hakabam kadi kano kabam klem kamlu kan salong ka bablat hakaju kurkom ru haki pon mandai la pendon kam ru ikamlu kum kata kaban penne pensa ya kabam kadi lani kata preservative bahkan lat ban puot bat kumta terter bat hakini baro khat kijing pendon kami kamlu kajing long ka bakerpang kadai kamlu kahaban kamlu kahaban du kanang baki wei pat lani katu kajing ta kanwan ra ya kajing bang kanwan ra ya kajing bang hakaju kurkom ru kajing syai larangi pet ya umam bati umam uksa yu haban umam bati yu hab sedang benlut kanang ba kiwei pada kinyo ya ka jing syai kajing long bakat pang jong kamlu ba kajing syai kam dei baki penbang tang ya lade na ka bentai lade lene kam dei baki pen syai ya lade na ka bentai lade kidei ban penbang ya kiwei pan na ka benta jong kiwei pan kidei ban pen syai ya kiwei pan na ka benta jong kiwei pan kumjuru kajing Kristan jungi iwei pewe nak takada Jisu omla ban bure ya kanong ba belatei halor lum hakaju korkom kajing Kristan jungi ru kadi ban long kumta kajing kaba ngibu shwa ikiwei haswa yalade kata kadi kajing khot yangi iwei pewe hakidi khot ba khat nyau hadu ba arpau Jisu ukren sapang kajing penjana ya ka an kabarem bau Jisu lawan tong ban pendu pendam henrei kam kerpang ban kedau ya kanong rim jong ka an barem ban kedau ya kanong rim kaba kani ka an barem kadan dei tang bangin buat ya kamba ong ha ketien pareng the letters of the law henrei kam kerpang the spirit of the law kala banlong bamangi ngidei kibriu kibaduai kala banlong bamangi ngidei kibriu kibale isnai kala ban long kadai ke bangile ki briu ki ba le bha henry kata ka jing le bha jungi pada kala ban don ru de ka wei pada ka jingmut ka bakan riang kemangin sapai ha ka du kal nong ka babut ngin sayu i ku me kita ki ai na kata kadau de ru tang bangile ka ba bha henry kam kerpang ka do nut jongi iwei pe iwei ka do nut jongi iwei pe iwei bat ha kini ka benta kani ka jing janai kaba Jisu ukwa nangi iwei pe iwei lane kata ka jinglong hok jungi iwei pe iwei kadai bamangi ngibut ya ka an balatho kamtam hakado no jungi but kani kadai ru katkum ka jingkmi lenti ba ka jing angnut jong kinang ya thu lupa ngi i ka kitab Jeremiah lunang balai fuwe du kat balai fuwe hadu balai fusaw ha ka jingkular sepang ka jutang ba thamai ka ba ublei unsa ya te bang bat ka yeng Juda ka yeng Israel ba ringkat ban mau uang kumno
ngan sa bersiap ha kadonut jengki ya ki an jonga kumju ra ka kitab Ezekiel ya ka ju hi ngan weng na ki ya kadonut ma ngan thep ki da kadonut brio bat kumta ter omdei tangka ka jingle lani ka action henry kamtam ka jingtmu kadonut jengi the intention kalong ka bakong san hakmat jong blei badi kani ngin la ban i chu rang ya kam sakman hal nong basan dukat ba arpoi hedu arpun riu kren sepang ka jingbitar nong basan dukat ba arpunyo hedu lai pos pang ka jingklim lai poi hedu lai pu ar ka jingya pelat tengah lai pula hedu lai punyo sepang ka jing smai lai pu pra hedu sau pu ar ka jing penhiar kepot bat sau pula hedu sau pu pra sepang ka ba ye ikinong shun kum kenu ksa ngen shem sepang ka jingklim hang niu jisu ong ba omdei ru tang ba philale henry kham kerpang ka ka badon hakpo ka donut ka ba mut ba ka ba mangingi le sabar ka dei da ka ba mangingi la puson halajong om judon ubri ubasukhi rumah ban sulek klem henry ka dei namar ba maula ne maka kila puson kila perkhat kila penskun ya ladi da kita gicing perkhat kila pun ya kata ka pop hapo ka donut kaba hakawai ka sengipat kan ya sayalam sya ka jingle sisya ya kata ka kam kumjuru ka jingbitar omdon manu lesi bangin sulet penyap la penyap henre de hardin ka jingbitar bat ka jingbitar kalong ka tenrai ka balesi ha ka jingbitar ngin sa kompenyap ngin sa kompen mensau je ki weipan bat kini ki baru khot ki hap lu kat kum jing ong ha ka city jong Jacob kalonong baningkong du khat ba khat sau ba khat san bayangi wei pe wei la cha pun shoi dah kini ki jing mut ki jing perkhat ki jing kwa jungi ki jing kwa abrai ki badon hapo jungi hi haba pun ka jing kwa abrai ka khai ka pop bat haba ka pop kala he lasan ka khai ka jing yap kata ba ka tien jong blei ka ong hangi wei pe wei bo jisu kwa ban ni ka ni omdei ere tang ka jingle henry kham kerpang wat ya ka do nut jongi wei pe wei ubishar bat upej ukmi kham tam ya ka do nut jongi wei pe wei lada ka do nut jongi wei pe wei kalong na ka benta ublei ngin sala ban kiari kini ki baro henry lada ngish pendap rukom kini ki baro khot jisu ong ba ngibu eladi ha ka jingma ngibu eladi ha ka jingma namar belai wong dukhat ba arpho ba ka jinglong hok jungi ka de ban palat ya ka jong ki pharisi ba jong ki start an omdei tang bangi tip lingba ka khli jungi lani ngibu janai ban penbiang tik iki baro handai kham tam ka do nut jungi kalong ka bakong san bar open kut ya kani ka jing ong pidei ban long ki bajanai kumba ukpa beneng jongpi ulong ubajanai pidei ban long ubajanai kumba ukpa beneng jongpi ulong ubajanai bat kani ka thau ya ka baro ka jing hikai ka bau jisu kwa ban ai ngi iwei pe wei bat kani ka jing long ka bajanai sa sisien pat jisu ukhot ingi bangin long kinong buat ki jong u bangin buat ya u kata ka dei ka jing long ka bajanai kaba kerpang kaba mengingi hapan pan na ublei bangin la ban buat yo jisu ban ie ikinong syun ru nang no ngin buat dei na u jisu nang no ngin buat dei na ka jingle ajong u jisu balai ngin le namar ngilong kinong buat jong u jisu tang kumta ngin salong ki bajanai kumba ukpa beneng jongi ulong ubaja nai ya penkut lang ya kanika lenong ka basan lada hipor ba khendiat bangila ban puson lang nginya dwai kani ka jing dwai jubili kukpa ubah beneng to ai ba ka jingai ka ba mela ai hangi ha khun jongmi jisu kris uhenman jongi bat ka ding jong ka jing ie ka balapan ham hakido nut jongi da umen siem ba khun kin kirsiu biang hangi ya ka jingkar men balakir khu na ka benta ka jingwan jong ka hima jong to ai ba ka jing ai jong me kan pen kala yangi sha kinong bet sambai ki bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pen kala ya ka long briu man briu na shapo bat ya ki jing thau baro ha ka jing khmi lenti batikna ya ka beneng bathamai bat ka perthai bathamai
haba andala job ya kabor jong ka jing snil kaburom jong me kanting shan shabam jukun to ai ba ka jing ai jong ka jubilee kan kersiu biang hangi ki pilgrim jong ka jing kermen ya ka jing terang na ka benta kispa beneng to ai ba ka ni ka jing ai kan pen sapriang ya ka jing kemen bat ka jing suk jong unong pen jungi sya satlak ka perthai syame ublai jungi ubalakar khu junam kan long ka burom bat ka jing ero si junam amen ni airu ha ka jing sa jumpi ko mai beneng ba ye kublai ko maria ka badap da ka jing ai utra endon bat pha lakar khu phanap lengi kinthai balakar khu yo so ka po jong phau jisu ko maria ba khu kukmi jong ublai to dwai na benta jungi kinong pom menta ba ka por ka jing yap jungi amen ka burom ha ukpa ba ukun ba mensim ba khu kumba khalalong ha ka ba meningkong kumju menta ba barabor junom na junom amen ko maria knirap jingi ki kristan tutuai na kabenta jingi ha ka kerteng ukpa ba ukun ba mensim ba khu amen